ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kagong bari pala Nongtrei bari Nongtrei Anganwadi jong umthli e lai lengkon East Castles District kali opriang ya kusna ma kashpotrek risa wa hajar pulai na commentary jong katanan Women and Child Development jong ka sokar India halor ka jing sumaria ibe I Khunlung kan thai ibarang sistem siblai I khon blakha Synrap jong kong bi Nongtrei ibadon ka Jingkoit ka batang san kilo bat karan yang ka ban repulai centimeter. Dak jing Kitkhia jong kong bari pala Nongtrei lapan kit ya I hebret lari mapi Nongtrei ibadan hapeng ke jununas nam bagi jing memkuat bamkhia jong kemet NRC Shillong bat lasdang man ai jing sumar ngadu khatnyu trik yayong ajar pulai hadu ka saw trik jemmang arajar pulai lengba jing Kitkhia jong kong Nongtrei kabajuli mi barbot ban pet ngori ka ko Kitkhia jong I hebret lari mapi menta ini I hebret ila kiu sha jing Kitkhia ka ban reu pon khandai kilo bat ke jing jrong ka ban nyo pu a centimeter kad hadu banai lor ajar pulai Ibana untri dari kot megalia ibla tray news nem kam bejoki Anganwadi center lap daka Jingkoit jong kenika department ke jong ni ia layo ban dek ban shim ya ka award bejoki ma the Union Minister of Women and Child Development Srimati Smriti Irani Akashpotrek October 2023. Dia ni kita jom kena award kin flat check happy ke WhatsApp group yang ada